KR Enterprises kebai ke one-stop solution dapat bagi furniture sets haki yang berinternet ke jongpi berpilak dan pre-book yang customized sofa sets, dining table, Godrej ngelor kiwe-kiwe kat kum ke budget bat ke design ke bak kuat. KR rui ke end-to-end construction solutions neduk architect and planning adu ki kam interior yang kemai jongpi. Wani kujat haki dukan jong ke KR Enterprises hayau tumia jawai lani hai surat shillong dapat bagi jing tip bakamnya. Kulai perlu ngidon hang ni nong seder ke Jakarta balik balik niam khatdduh damenta jong elite Dr. A.J Syngkon pi hadian jonga kani ka jole niam menta kadang yaj bat ki babun ki padba ki badon hang ni na shakeling ki bawan ban ai ki snolem badru ban ai ta jing burom khatdduh damenta jongi ini MP ibala job nang ni na po Shillong parliamentary seat hakini ki khnat snem ki bala dep men haba ila yeng ya kani ki jingele ki jongi but menta hang ni i ki officials ki prepare bawan ban yadon ban senran lang hakani ki sngi kumju ki padba la kalong na constituency ka bai yeng lani ki bana shabaru kumju but ki bawan ki jalaru hakaju kopor ti khnat habai dei but kani ki jing khlat ki jongi kumai tep ya kani ki jing jahi la jah ka khaknai trik ka ba I la khlat sendet no nakda jing pang ka ba sendet jongi hadien be I dang le kai hangte hapo moyong rim but hadien be kila ra no shapo robot hospital I la khlat no hakate ki jaka ti kani ka jing jak la pin lingo I babun kala pin susi ru I babun but kumbangi ni yo I hagding sakhi hagni ka jing wan jong ki pajma na shakeleng kadai be kemensiam ke besngo diau ke besngo khia bandu no you sitting MP ba empat juda kham jakot kum kani bat bingian ban yo iru bat ban sakhiru ya kata ke jung tre ke jong I ke babun ke badon ke jung kermen hak bai dei bat ke sanchar khadar hang ni hapo jala jongi bat kham tam le bandon menu ki ban mi khmat shate sha ka parliament nakani ke jaka jongi bat bandon ru kum yu tau role model babun na pedeng jong ki padba ki nge bai long kumta lakha ya I Dr. Ricky hakhandu trik na January khaknai spa nyu phuar hakaba kuman chuang no khendiat sngi sha ban yo ya ke jala la jong kum ke jala hi bro ko wei but ila pendap ke jing puli jong I na po la Inkra Presbyterian School but haju ke por na po St Edmunds kumju but ila he lasan hangte hapo pokse but ila pendap ru ke jing puli jong I nang te na po school ba na ni hu but ya ka doctorate jong I ru hak Department of Economics but ila hikai ru hangte hak school ba tang hadian ka tu kan ni ba ila yo ban hikai les labnong bun snem hadian ba ila hikai haus nem arja arpho ila penia so but ila yo kejat lani ila jam syakata ka benta jong ka senchar khada jong ka politics lembat I ba arden mele besai mo belong president jong ka Voice of People Party lembat kiwi de ki intellectual ki nong hikai bat kiwi ki bala sno khti lang syakani ka party ho arjar arpho bat kani ka jing sno jong I bat kani ka party kala penlong I babun ban ithu I lingba kata kam ke jong I bat kumjur ki babun bha ki wei pat ki bala mi shakhmat ban shimi kata lingkor ban yikit ya ba ya kata ka senchar khadar ya kata ka politics le sila benong hakani ke julai brokawai la kalong kum ki emily mi kertong ban yakhuni ke emily lani ban yakhunru ya kani ka parliamentary seat ka balong hani khnat snam ke baladam ti kumakalong menta kidang ka jingle ni menta kadang ya kidang bun ki badang lej ban bu suntiu bat stang katu ni poru ban lej ban bu ik basa sungi hang ni lum jingtep hang ni hapo sumer bat kini ki sngi ki ba asngi lai sngi menta ka long ka jingwan ka adum ya ka jala hi bro ka wei khamtam lele ki ba hayeng asem ki ba long hakti ka jat bat kumjuru ik party kala do no ya wei ni kinong yalam barat ba ya ka party hi bat khamtam lele ya ki babun ba ki bangi yo ban ya kran ki pajba ru ki ba don ni ka jing snu I ki ba don jing snu jan ni ya ta ka jing yalam ka jong I bat ki babun ba ki ba I la le hai tai I jing long MP balingkot I jong I ni kerman ba kani ka jing lenyo ka jong I kan long kum ka jing penpli lat pat ki babun ba ki wei kan nuksaru ya ki babun bahkan lelong kum kejeng hikai bahkan long ru kum kejeng aimen sim kejeng pralenti ya ki babun stang hadian katu kani ngin sai kata ka jeng pendap I kaniam gerukam hang ni kanang yat hang ni katu kani hisya bat ni bat senang pejru ya kini kejeng le niam ki babun ki bandang wan nang di syakmat adi foreign rani ta full front media sai syam yang wat pi hawai pakapor kulish bun party mengidon
yagajing le don burom yauni unong yalam ujmi ba harni ko nan khotno ye tong Janet Sim by Shim Shipor or Priya Yagajing le don burom gajmi nampai Dr. Ricky ba hadirin nga sabdeng mga yagajing kan kajma. It's a great sorrow for his family, for Meghalaya and for our nations as a whole. On behalf of the state government, I offer my heartfelt condolences to his loved ones during these very difficult times. Late Dr. Syngkon, a scholar, was born on 6 January 1972 in Laimukra, Shillong, and studied at St. Edmund School and Laimukra Presbyterian Schools, and later graduated from Shillong Commerce College. This includes the setting up of food processing and value addition units in West Kashmir, and critical healthcare concerns such as the need for more CHC and PSC in Meghalaya. And he also raised issues related to MSME in the hill districts, recognizing the role MDC, jangka GHADC, jangka Voice of the People Party, and core in faith, humility and compassion. Dr. Syngkon lived his principle both in public life and his private life. He did grassroots connections shape his lifelong. ba in ayo sentiyo. Hadian jangkani ngidania iba Ameralbon iba de MLA jangkanong po constituency in Tohakani kapor my deep shock and grief to the untimely demise of late Dr.